Ka North East India Mission Association NEIMA kum shibantaban lum senyang nagabantaban keshan yaki kam le isnei yaki long yeng ki bashem jing kan penlong yaka Foodfest but gospel concert hakan Rutrik October aja ar hapo Dorbar Hall kom Indus Stadium Mission Compound Shillong kabodon Masanda bat ke DNA School kumtala kerpat bat khot sobha ya baro banyes nok tilang Kani ke program kan long kum ke jing pen mi pisa kerpang ye ke rehab center ke baga jing tei ke dang ya chaprang menta hamaulai mau yong rem ban yarap kerpang ye ki tu ke besha te sha khum ha ke jing blin bas new jongga kiat bat udrok ha kani ke sngi u marang ba na ka lam jing sha chandel ha ka por jan met unban ban a ye ke drama lengkot halo ke jing sha te ke jing di bapen bu ai La ban pen ken mau ma kanei ma ka doni ki artli ki project ki bakham makhmat kata ka children's home hapo sa asnyang but ka children's home hapo pen usla but kumju kani ka balai ka bade ka rehab center hapo mau yong rim yakini ki project la ka shan tang ni ki jing ai ne sanyang ki para bangai ne ki para lo ki besngau khia ye ka kam henry kanei ma kam don jing mi da kum wei pat kumta ki nong panya jongka ki ong kalong ka jing ang not baha ke tegesngi phinwan man kershan lemingi khnang bangin yo ban kner yaki kiti sheki bashate sha kum ne kirni ha ka jing di kum udrok ka kyat bat ki wei de ngi chang man ai ka jing kermen bat ka jing em ka bathma shaki henry kanom poi shaka thong khlem ka kti ka jing rap jongphi pankot ka karwa na secretary building jongka nei ma upasto biren tathyang